Kajing sang elap ka belatip kum ka Mekhlia Revival but Healing Festival ka basaw sing lenter kan long Hamadan ding Jabinin Haribhoi district Bhoirumbong ka ban sedang ha ka arpinyo tarik berkan kut ha ka laipoi tarik lalangkot arajara punriu. Habakran higlat thai kubor ha Shillong Press Club uba Crosslin Marbanyang uwei na ginong penyat ya gane kata masal ong ba gane ka gatekeepers ka dei ka bha jong ka jela Mekhlia. Kane ka jaka kalong harut jong ka surok ba NH Laipo Persya ya kamadan kurkalang sport complex sa Bhoirumbong. Kene ki sab sungi kalong ki sngi jong ki jingdawai bat ban kantiu ya ka jinge dei ha ka imlang ka salang. Bat kane ka penslot ban long ki bayasya ban yamap ban ya imlang kum ka wei kunhun. Kane ka jelang kalong ka bajajai bat kam don gano ka jinge dei bat kisnat sengsain perthei. Bat lakhot lawer sobha ya baro ban ya poi sya kane ka tamasa jingelam. Baro ka jingdon hagine kisngi an penlong kat kum kiriti kidustur jong ka jela Mekhlia bat kwe ki jela ki bamarkhap ya ka jingtip ka babnya an sadang pentip paiba hagine kisngi ki mandangwan bat ka jingpen kre kelas dang nado mta kisngi nama kumoi om ba ben kani hapo naglan tiga jingpen kre community kalong ba salpo hajari ki breaking point ke jing poi kalong palat ya ke ba ke jing community ke jongi ante po naglan nengi community ru ba ni ke poro nomor baling ba ke ba ngioi ya ka jing kerku ke jong play jing trai ke jong play ke jaka ha po naglan ba bon ba ki brio ki yo so ne ki yo jing tip ba ki yo i ni je sai tingin community ru ba hamne ba ki bon ba ki ban yo poi tingin numla banong ka doubles kan no re na kalian ka organizing team nila ya pen kre ka jaka ka kelut nomor ketika madan ka kelut kadang kan jaka batu di gas ka jaka ka ba ma arho ka re tika jing rekam tu lah sedang duduk mentak kesini ketika jaka kami semua sekadar ya nak mentak senang Bhoirumbong aku pa nagaliang jongki dapat senang di Brokawai higi ba laya ailang ya jingkrishan o mentak kesini sedang ya kapan benkhut ya ketul kerjaka but magi community ba pun ba kibrio ken point ba ni kemang kani ketika ba ublai di uyalam nomor ba ka kampla compare dengan jeseng nomor ba kamlong ka basuk ya kaban ngin tunbe jeseng bakat kane tang hampo shibnai mo bat ka ni ketika ba ublai kren kami shakri jong tra hampo naglan tu jeseng ba kadon ke jing tu ho ba kapal boat ke jeseng ande kami lain ba mangi hanni ro katu kan ningot ki ba ngi khendo ngi solei ya ban pediang ni kene ba ngi ngets ka mo bre le khamba ba ngi community school ba ki bre kanwan ba ken banwan ma executive group